Kiai kini ki tamasa, kiai kini ki festival, kini ki tamasa, ki festival, kidai tang ki painkiller. Kini ki jingkan ilong tiba kandang ka jingkit ki ilong very irresponsible statement. Namar ni dan da ki jingsisha facts and figures. Ki bakersian ya jing persian jong da sokar ban optimize ban improve ya kakam shantai but kawai kabangala ban share ban ni kalomba tang na ka wake up concert jong Ryan Adams kaba ki kita gi bani on tangible benefits ki jing mentoi ki bangila ban UI kabading kong ngipechwa tang ya ka Instagram account joku kaba udon laki million kinong board followers but ula post ya ka jiwan ke joku ban perform shalom kabut ba kipriu keleng setelah kepercayai gibam pa iyo snow ke teng jong ke shalom minta ke shalom cukup kumba hidong kini kiwi pagi performance alam walker ikawan berkunta terder je kabar ni pa resmi bawan gila pun dia dah jain India kabaula hong ula pup bat lara susu ini gelam dia banong ba ki unlet dan sam ya ki bandmates pati nong ya tray rekat patu te kabalai tolong lawan ru banyu kejat da kaba bulan Shillong airport umroi kaba dehi sakoi pada endorsement ya ka airport jongi agni ha umroi kenalor kita gibril ki jongi lar pishim na ketika konsert kajing thui jong ni konsert kalong ban kring ki tourist syaranega jela ka jongi gibayo nong nangta lapi ong giba desha lapi ong wide tour giba doni ki store sa venue kini baru kiri kibri dong batang min kasniru ngarang ikendu ani hala kita ya ki nonggoa kiba sa nadu ka concert berang sa Shillong ban let explore sa kiwi patte ki jaka kadi ka state ko jongi ti ban ong ba kata kadi ki pin kira kalong ka ka ba .net namar ki beneficiaries direct and indirect beneficiaries hidai kibri jongi